Kubli fi baro. Link ba kani ka video nga kwa ban penshai shikinong shong jong ka jila. Hagbadi bat karai jong ka Voice of the People Party ban pelong ya ka jing ya pat ba ka jai Shamin Secretariat hakan riutrik unailar arajar arpunriu. Kidon shibon ki mat bat ki jinge ki ba ka jila ka yakendo. Kabelon ra ya ka jing bat ki jing jinja ka ba kraw ya ki babon kinong shong. Kani ka jing ya pat ba ka panpaw ya ka jing pitar ka jing ki pat ba ya ka jing bamhon ka jing ki pat ba ya ka jing persya ki pat ba ya ka rukom trekam jong ka sarkar MD ka belong persya ya ki try muluk ki try jaka persya ya ki beduk ki bakeduk ki berit ki beria ka ba pen kharoi ki kam bamsam ka rukom trekam ka ba pharia ya ki shnong ki thau bat wanra ka jing pat ka jing pra ha ka jai ben riu ka jing penjot ya ka mariang ha ka kateng jongori ka par bat ki don chibon ba ki jing ba ki mat ndre ka por kam sha bangan batai lut ya ki ha ka ni ka por kumta ni kintu ya ki pai ba nong shong shnong ki badon ya ka jing kit kli nakamta kala shai kala shisin ka loi jogari ba ka jai ben riu bakini shimbentalam batni kom ka party hakani ka jingya patpa kaban ka khubor ka bashan bat ka baklan shaka sarkar bangin ong katu kalapiang ka sarkar ka diban sai mator yakini kul kom trekam kibalong persha ya ka jing bit ka jingbian ka jingmentoy jong tribal o try jaka ni don kam ban yeng tili ka wei kum ka jai ben riu ban pen pau ya ka ni ka jing slow ka jang kuble shibon